ka Shnong Mawphanlur ka deka we ka jaka jong akai perthei ba ponam Hapoh jong ka West Khasiles district haka babun ki beriu ki sngbang bonwan bam Khana khamtam hakini gisnem thamai haka shitrik ubnai baningkong jongman la usnem kumta haka badai bade kan ne ka jingwan jong akai ucharman ka Mawphanlur committee uladon ban ong kumne ani ka deka message ka mga pha sya baro ki Nongwan jingo kai le si ki ba setanat ya ka Shnong Mawphanlur ngade chairman jong deka Mawphanlur torsim committee ka kynhun ya ka dawar Shnong ka society nang ta ki asya akan wadi pat ki VDP pat ki try jaka rangkat ro katlat pulit ni labu jing Maham na kamtas tarik nuya ni piang keluj ya baro bakin wan jong kai jaka katlat Hapoh ni ka district jongi bar state di Gawai nrei ibu jing Maham kalau ïadei ka jing wan ki bri ka penlong tang ban penlong ni jaka ka jaka dikiat sa ya tim sang ni ban chuya wan bread ki jago jaban ngim percaya ke jingwan ringi percaya kini ki baro ki balong ki jing sneu ki bakta ya ki imlang sahlang baro pada khamtam itu ki riew ki bawan family long kena bat ki long kini khamtam ba kindon kum kini ki riew ki basuan ban baai banirah bilor banirah pat bilor ya kini ki khang percaya bakum komiti rakat ki baro hi ni la khang percaya ya kan ka banta ba tim dei ban le kan ni nang bakan mara ka jing snot na baro ikon jo kai si hakini kisni omta si tarik nuyan re baro kisni ki ban sawan perter nang ne chakmat tiganing abu ka jing karpat ya baro lang kam